Menta kasngil man raja pia ka kubor. Katma Russia bad Ukraine kalong ka ba etam ban penbek laong JD Vance tungin nya sengap. Vice President ka US JD Vance haki kenjat sengi baladap. Ula penderem ya kino ya lam ka Europe. Kimlaban la AA na kabantaban penkuno ya katma jong ka Ukraine ba Russia. Bad ula ongro bakane kalong kamat ka ba etam na padeng barok kitma ki baja hakane ka pertai menta. Namar laong baka Ukraine haki sengi balang. Kalakan tu ya ka United States kan penbor ya ka Rusia pakadai ban penkut bet ya ka jinglet tur bad jinglet thambor sa Ukraine. Haka ba kalapan kesanru da ka baong baka jing menjor sangat majong ka Iran kadai ka jingla ka ka US ban pen i de ka bor. Kum taru kalakan tu ya ka US bakan lehi kumju kenang bakan la ban wanra no ya ka jing syong suk syong chkan bapura dan ka Ukraine bar Rusia. Uloong baka jing persyang ban penbet ya ka jing ya kan at Kilai ya ka jingkiu ka baponam Henry kalalong katma ka ba etam ban penbet. Ngilayo ya kikot na kinong Ukraine pat kikot na kinong Russia. Ha ka jing shisha ngilayo ya ki ban penpaw ya laki jong kinong rim. Kat banang mi kisngi kinong rim jong ki kilanang jan bah loong Vance. Badai na kata daw kilala ban kiu kat tu kat ne. Ngim siam lala ban le ya ka jingkiu ka bakhadu. Henry ngas huskam bah ya kane. Namar ha ka nong rim katma kala sange bandon jingmut ula benrap. Ulayaro ia menteri rang badu jong ka Hungary Viktor Orban. Ubala penne ia ka jingi dei kebajan bat ka Moskow. Wat apa deng ka jingsha thombor ka balapan pat ia ka jinga dei bat ki babon kipat. Kinong yalam jong ka EU. Bat ula sya keno balapan mi ia ka jing sngo persya ia ka Ukraine ha ka por ba upen kre ia ka election ha ka sniu blay. Ubalayara pa ya dei Viktor Namar Victor udai uba penslur yang i pensungut hu shisha ya kane. Bersungut hu na ka jingpet jong paro arngut kinong Ukraine bat kinong Rusia. Ya ke ke badong kam kiban penkut no ya ka jingle ulaong. Uvan ulah sedang ya ka jingle jengo jong sya Hungary. Hakis ngi todeng na ka bentaban kersan ya Orban. Ubak ya kendu ya ka jing ka bak lempat ja menor. Ha ka jing sensyar jong ka bakhan Rusnam. Ha ka election parliament hak ngi ublay. Kublai Shibon.